para kasi baro ngakwa ban pentip ya phi langba kani ka RTI bawat da ka sengtur bat kani kalong ka Donkam haduh katta yang baro kinong belas ngi ba ka sorkar jong ka jala Meghalaya haus nem hajar arpau klakular bahkan ai hajar shispa lanesan hajar na bynta kitu ki babelas ngi hak te ka jingyak hun persya ya ka klam coronavirus haus nem hajar arpau te tongnya ngap haduh bakut ya kani lengba ka RTI bawat benya ka sengtur layo ya kalis ka badon ya ki karteng jong kinong tray belas ngi ki ba ka sorkar kakam bakla deban ai ya ka song jingyarap bat kersyan pisa ka balong hajar shispa na bynta kitu kinong di madan nang tray jing breu bat nong belas ngi kat basan hajar tengka ya kitu kinong bala misteri Shinaying bela deban register bat ka level department nadu mensua katay kadai ka jingkular jong ka sorkar jala Meghalaya haus nem hajar arpau ka badai ru kasin banengkong na ka jinglen shop jong ka klam coronavirus katay ka sengtur kalayong ba kalayo banyak Khublei Shibun bat kinong tray belas ngi ki badai hok banyo ya katay ka jingkersyan pisa na ka sorkar jala Meghalaya Henry kabas ngosi kalong baki babon na ki ong baki klemyo yak tay kasong jingyara pisa don pat ki baong baki yo tang henyaw spa yakata ka hajar shispa lani kumta terter ki kerteng jong kinong tray belas ngi ki bapaw hakikot RTI bat bala pelaj pajba yak tay ka kerteng knang babaro kila ban pej bat wat jala ki jong ki kerteng lada pishem baka kerteng jong pi kadon ni pau nrei pi klemyo satya ya kapisa blakular da sorkar jong ka Meghalaya pidai hok bandawa naka sorkar ban pelaj yak te kapisa lada pidai kinong tray belas ngi bat pila apply nrei pi klemi kerteng bat klemyo jingyarap ya kataru katay ka sengtur kan sabudin lada ka kerteng jong pi kadon nrei pi klemyo satya ya kapisa lada ka kerteng jong pi kadon henrei pi yo tangsi hajar sauspa ne henyospa ne duna ya kasan hajar lada pidei kinong tray belas ngi bat pila apply yak te ka song jingyarap pisa henrei ka kerteng jong pi ka klemi bat pi klem yo jingyarap na ka sorkar pila ban phone bat WhatsApp hau number khandai pra henriulai not khandai hinyo san sau nang bakate ka sengtur kan la banyarap yakilis jong ki kerteng jong kito kibla dep ban register na bynta kate ka song pisa baka sorkar klakular ban ai hajar shispa lanesan hajar na bynta kinong belas ngi pila ban download lani klik ya ka link na po kan ka description lani pila ban link hapo ka website riot.in nang tu pila ban yo ya kate ka list bat sawat ya ka kerteng jong pi la ka don neam bat sapen priang ya kane khnang babaro kintip kadai hok yang i baro bangin dawa lani yo yak te ka hok baka sorka jong ka jala Meghalaya klakular yang i ki pait nong shong shinong jong ka jala Meghalaya baro ka wei tangkine Khublei Shibun